Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ki hynmen ki para kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ki khun ba ïeit jong U Blei. Ki khun kiba siewspah ki jong U Trai. Kane ka por kaba mynta, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi ba U Mynsiem Bakhuid U Trai u pynkhih hapoh jong nga. U kyntu bad u kren. Ong ko khun jong nga, ha kane ka por ba mynta, ki don ki longkmie kiba sngew kurmar jingmut bha. Ki jingmut jingpyrkhat jong ki, ki la kurmar. Bad ki jingmut jingpyrkhat jong ki, ki la khih phalok. To duwai kloi kloi. Pyndem ha ka jingduwai na ka bynta ka jong ki. Ko ki longkmie, ha kano kano ka jaka kaba phi don, phi sngew kurmar jingmut. Ki jingmut jingpyrkhat jong phi, ki la khih phalok. Ha kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ong ïa phi, ngan pyndem ha ka jingduwai. Ngan buh ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Bad ngan kyrshan ïa phi ha kane ka por ha ka jingduwai. Pyllait ka por ba kordor jong phi. Lada phi ïohi ïa nga lyngba ka mobile jong phi, na ka jaka shong jong phi, pyndem ha ka jingduwai. Pynrit ha U Trai. Pyndem ha U Trai. Shong ïa ki jahad ka jong U Jisu. Phi tip, U Jisu u long ba lah ban ïarap ïa phi. Bad U Jisu u kloi ruh ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi. Ngan duwai ruh na bynta jong phi ki longkpa. Lada phi don kum kane ka jingim, ka phi sngew kurmar jingmut, ba ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ki la khih phalok. Ko ki longkpa, ha kane ka por kaba kynta, lada phi kwah kaba ngan duwai na bynta jong phi, shong ha jaka shong jong phi. Pyndem ha ka jingduwai. Pynrit ïa lade ha U Trai. Pynkohnguh ïa lade ha U Trai. Shim kane ka kabu. Pdiang kane ka lad kaba U Trai ai ïa phi, kaba U Trai pynïoh ïa ngi. Lada don na pdeng jong phi ruh ki khun samla, ha kane ka por phi ïohi ïa nga lyngba ka mobile ka jong phi, phi sngew kurmar jingmut. Ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ki la khih phalok. Ha kane ka por, ïa phi ruh nga ïawer. Shim bynta ha kane ka por ka jingduwai, ïa kaba nga don ha kane ka por ban kyrshan ïa phi ha ka jingduwai. Hashwa kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, nga pdiang ïeit ïa phi, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, kynthei bad shynrang, da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei jong nga U Jisu. Da ka jingïeit nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ha ka kyrteng kaba im bad kaba don ka bor ka jong U Trai jong nga long Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka por kaba kynta. Hashwa ba ngan duwai, hashwa kaba ngan pyndem ka jingduwai, hashwa kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, nga don ban pule ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi ha kane ka por. Phi lah ban shim ïa ka Baibl ka jong phi. Phi lah ban ïa pule ha kane ka por kaba kynta. Phi lah ban puson lang ïa kane ka ktien ka jong U Trai, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, khnang ba phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai, khnang ba phin ïoh pdiang ïa ka jingisynei ka jong U Jisu Khrist. Ka bynta na ka ktien jong U Blei ha kane ka por, ïa kaba nga don ban pule hapdeng jong phi. Shim bynta ha kane ka por, kata ka dei Proverb 16 lynnong, ka dkhot kaba 3. Ki kyntien kiba ong kumne: To pyntyllun ïa la ka kam ha U Trai, te ïa ka jingmut jong me yn pynskhem. Kata ka ktien jong U Blei ka kren ïa phi ko ki longkmie. Kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa phi ko ki longkpa. Kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa phi ko ki khun samla. Ko ki longkmie, mynta la dei ka por ba ki khun jong phi ki sdang ïa ka skul. Phi la sngew kurmar jingmut kumno ban pyndap ki jingdonkam ki khun, kumno ban pyndap ïa ka bai skul ki khun, kumno ban pyndap ïa bai kot ki khun. Phi phai sha ka jingim ka jong phi, phi sngew kulmar jingmut. Phi ïohi ïa lade phi dang sah ram. Phim pat lah ban siew dep ïa ka ram. Phi sngew kulmar jingmut. Ki jingmut jong phi ïa khih phalok. Ka mynsiem jong phi ka khuslai. Phi don hapdeng ki jingkhuslai, ki jingsngewsih. Phi phai sha ki jingeh. Ha ka jingim jong phi phi kynduh. Ha kane ka por nga ong ïa phi, aiti ha U Trai. Pyntyllun ha U Trai. Aiti ha U Trai. Pyntyllun ha U Trai. Peit sha ka jingkhraw ka jong U Trai. Peit sha ka jinglah ka jong U Blei. U Blei u ong, lada u shem sngewbha ïa ka jingim ka jong phi, lada phi pynsngewbha ïa U Trai, kaei kaba ym lah ha khmat jong U Blei? Ko ki longkmie, ka bor briew jong phi, na lade hi phim lah ban leh ei ei ruh em. Lym da don kata ka jingisynei na U Blei. Lym da don kata ka jingkyrkhu na U Blei. Lym da don kata ka jingïarap na U Blei, phim long ei ei ruh em. Te ngi sngewthuh ïa lade, lada U Jisu um ïarap ïa nga, lada U Jisu um kyrkhu ïa ngi, lada U Jisu um sngewsynei ban leh isynei ïa ngi, ngi ki briew, ki briew shisha, kiba thli kiba suda, ki bym don ei ei ruh em, baroh ki dei ki jong U Blei. Ka khyndew kaba ngi ïaid ka dei ka jong U Trai. Ki jingthung ba phi thung, phi lah ban pynman na lade? Phim lah ban pynman. Lymda U Blei un phah ïa u slap ban ai um, lymda U Blei un pynman, lymda U Blei un pynseisoh ïa ka jingthung ki jong phi, kin ym man, kin ym seisoh. Na lade, da lade, phim don ei ei, phim long ei ei, ngim long ei ei. Ngi long shisha kiba thli bad kiba suda. Wat kulmar jingmut. Phai sha ka jingkhraw jong U Blei. Ngeit ïa ka jingkular ka jong U Trai. Ka jingim ka jong phi ko longkmie, kaba nyngkong, pynsngewbha ïa U Trai. Pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Trai. Kohnguh ïa U Jisu. Ïaid ïa ka lynti ka jong U Jisu. Ïeit ïa U Jisu. Phai sha ka jingkular ka jong u. U ong ba, ngan ym ïeh khunswet ïa phi. Lada phi long ki riewkynthei, u ong nga sumar kyrpang ïa ki riewkynthei. Nga da kyrpang ki riewkynthei. Ngan ym ïeh khunswet. Ngan ym ïeh rangli. Ki jingkular kiba skhem ki jong U Blei ki bym ju kylla. Bad ym don ruh uba lah ban pynkylla ïa ka jingkular ka jong U Trai, ka jingkular ka jong U Jisu. Haleluya. Ko ki longkmie, ha kane ka por kaba kynta, wat kulmar jingmut, nangne nga ong ïa phi. Wat pynkhuslai ïa ka jingmut jong phi. Wat pynkhih phalok ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Naduh mynta, pynbeit ïa ka jingmut jong phi ha ka lynti ka jong U Trai. Pynbeit ïa ka jingmut jong phi ha ka mon jong U Blei. Pynbeit ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi kumno phin pynsngewbha ïa U Trai. Lada U Blei u shem sngewbha, lada U Blei u sngewbha ïa ka jingim jong phi, ñiew jer ki jingkyrkhu. Ynda la leh da U Blei, phin sa lyngngoh ki jingkyrkhu kiba khraw ki jong U Blei. Phin ïohi ki jingisynei ki jong U Trai. Ko ki longkpa, phi sngew kulmar jingmut. Phim biang shuh ka kamai ka kajih. La hiar ka kamai ka kajih. Ki kam ki jam jong phi kim ïaid beit shuh. Phi sngew kulmar jingmut bha. Ko longkpa, phi sngew kulmar jingmut bha ba ki kam ki jam jong phi kim ïaid beit shuh mynta. Ki ïaid ruma, ki ïaid kulmar ki kam ki jam jong phi. Ha kane ka por, sngap ba nga pule kane ka dkhot. Sngap ba nga la pule kane ka dkhot. Sngap ba kane ka dkhot, ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa phi. To pyntyllun ïa la ka kam ha U Trai. Aiti ka kam jong phi ha U Trai. Buhti ka kam jong phi ha U Trai. U Trai un pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. U Trai un pynbeit ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Pynskhem ha U Trai ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ka jingim ka jong phi ko long kpa. Duwai ha U Trai. Ong Trai ïarap ïa nga. Nga nang ban aiti ïa lade ïa kaba ngan don ka dohnud kaban shaniah lut ha me da met bad mynsiem. Ïa kaba ngan nang ban aiti ïa lade. Ha kane ka por kaba kynta ngan duwai na ka bynta jong phi ki long kpa. Ngan kyrshan ka jingduwai na ka bynta jong phi ki long kpa. Ba phin ym sngew khuslai na ka bynta ki kam ki jam jong phi ki bym ïaid beit shuh. Ba phin ym sngewsih ba ki kam ki jam jong phi ki bym ïaid beit shuh. Ba ka jingmut jingpyrkhat jong phi ruh ba kan ym long kaba kulmar, ba kan long kaba ïaid beit. Ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi ki khun samla. Ko ki khun samla, ki jingmut jingpyrkhat jong phi kaba dang khluit bad kaba dang rhem bad kaba long lah ban ong kaba long dang sting, lah ban ong ruh phim pat ïohi jngai ruh. Nga ong ïa phi, pynbeit ka jingmut jong phi, pynbeit ka jingpyrkhat jong phi. Kumno phin shakri ïa U Trai? Kumno phin kit ïa ka lyngkor ka jong U Trai? Kumno phin im na ka bynta U Trai? Ka jinglong samla ka jong phi, ai ba kan long ka jingiwbih ha khmat ka jong U Trai. Ka jinglong samla jong phi, pyndonkam ïa ka na ka bynta U Trai, na ka bynta ka gospel, na ka bynta ka khubor ka jingpynim, na ka bynta ka hima U Blei, na ka bynta ka jong U Blei jong nga, jong phi, ko ki khun samla. Ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi. Lada phi shem ïa ka mon jong U Blei, leh ïa ka mon jong U Blei. Phi shem ïa U Jisu, ïeit ïa U Jisu, shakri ïa U Jisu, kohnguh ïa U Jisu, pynsngewbha ïa U Jisu. To pyndep ïa jingduwai. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba kynta na ka bynta jong phi ki long kmie, ki long kpa, ki khun samla. Bud ïa jingduwai jong nga. Pyndem ïa lade, pynrit ïa lade. Aiti ka dohnud jong phi sha U Blei. Aiti ka jingmut jong phi sha U Blei. Phai sha U Jisu. Peit, u long ba kloi ban ïarap ïa phi. Bad ka jingïarap ïa kaba tip uba lah ban ïarap ïa phi, tang U Jisu hi. Bud ïa ka jingduwai jong nga. Ong Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Me ïohi ka jingkulmar jingmut jong nga. Me tip, A Blei, ka jingkhih phalok ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Ha kane ka por kaba kynta, nga sngewthuh nga long u briew kiba thli bad kiba suda. Na lade ngam don ei ei, na lade ngam long ei ei. Nga don shisha, ko Pa ba ïeit, kata ka jingkyrmen na me, A Blei, ka men ïarap ïa nga, ka men isynei ïa nga, ka men sngewsynei lem ïa nga. Pynbeit ka jingpyrkhat jong nga, pynbeit ka jingmut jong nga. Jisu, ha me nga aiti, ha me nga buhti, ha me nga shaniah. Ko Pa ba ïeit, ko Blei jong nga, nga ïeit ïa me. Pdiang ka jingduwai jong nga. Kyrteng Jisu nga pan. Nga ngeit na pdeng jong phi, phi bud ïa ka jingduwai. Te ha kane ka por ngan pyndem ka jingduwai na ka bynta jong phi. Ngan kyrshan ka jingduwai na ka bynta jong phi. Phi ruh duwai na ka jaka shong jong phi. Pyndem ïa lade. Aiti ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Pynrit ïa lade. Aiti ka dohnud jong phi sha U Blei. Aiti ka jingmut jong phi sha U Trai. Ha kane ka por kaba kynta, ïa kaba nga don ban kyrshan ïa phi ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Rala masoko raba khayanda raba shande. Lira laba soko raba khayanda raba shande. Trai, nga duwai na ka bynta ki longkmie kiba don A Blei hapdeng ka jingsngew kulmar jingmut, kiba don A Blei hapdeng ka jingkhih phalok ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki ko Trai. Me tip A Blei ka jingim jong ki, me tip ko Trai ka jingmut jong ki, me tip ïa ki khlai jong ki. Me tip lut baroh ko Trai Jisu ka jingim jong ki ha kane ka por kaba kynta nga duwai A Blei. Ha kano kano ka jaka kaba ki don ko Trai men ïarap ïa ki A Blei. Ïa ka men isynei lem ïa ki ko Trai men sngewsynei lem ïa ki Blei jong nga. Trai Jisu pynbeit ka jingmut jingpyrkhat jong ki kaba ki nang ban aiti ka jingmut jingpyrkhat jong ki sha me ko Trai. Ïa kaba ki nang ban aiti ka jingmut jingpyrkhat jong ki ko Trai ha ka lynti ka jong me. Ïa kaba ki nang ban ai lynti ko Trai. Ïa kaba ki nang ban aiti ka jingmut jingpyrkhat jong ki ko Trai. Ha ka mon ka jong me A Blei jong nga. Ïa kaba ki nang ban aiti ka jingmut jingpyrkhat jong ki ko Trai kumno ban pynsngewbha ïa me. Kumno ban shakri ïa me. Kumno ko Trai ban bud ïa me ko Blei jong nga. Ïarap Jisu ïa ki, isynei Jisu ïa ki Blei jong nga. Isynei kine ki longkmie ko Pa. Isynei lem ïa ki, me tip ïa ka jingkhuslai jong ki. Me tip ïa ka jingsngewsih jong ki. Me ïohi ka jingeh jong ki. Me ïohi A Blei ka jingïaleh ko Trai ka jingim jong ki. Trai Jisu nga nangne nga duwai ko Pa ïa. Men kane da ka kti Blei ka jong me ko Trai. Ïa ka men ïarap ïa ka jingim ka jong ki. Men kyrshan ïa ka jingim jong ki. Men pynshait bor ïa ka jingim ka jong ki. Trai Jisu nga duwai. A Blei jong nga Jisu. Men ym ïehnoh ïa ki Trai. Men ym ïeh rangli A Blei Jisu ïa ki. Men sngewsynei lem Jisu ïa ki. Men leh isynei lem Jisu ïa ki. Blei jong nga, haleluya. Nga duwai mynta ki longkpa ko Trai. Ba ki kam ki jam jong ki, ki bym ïaid beit shuh, Trai Jisu ïarap lem ïa ki. Ba kin ym sngew kulmar jingmut. Ba kin ym khih phalok ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ïarap ïa ki ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ïa kaba kin long kita ki briew, kita ki longkpa kiba nang ban sheptieng ïa me. Ba kin long kita ki longkpa shisha ko Trai nang ban aiti ko Pa ka jingmut jingpyrkhat jong ki ko Trai. Ha me A Blei jong nga. Ïa kaba kin nang ban pyntyllun ko Trai ka kam jong ki ha me A Blei jong nga. Ïa kaba kin nang ban aiti ka kam jong ki ha me ko Jisu ba ïeit jong nga. Ïa kaba kin don ïa kato ka dohnud shisha ko Trai. Ïa kaba kin ïoh kato ka dohnud kaba shisha ko Jisu ba ïeit kaban shangïah lut ha me. Ban aiti lut ha me A Blei jong nga. Ïarap lem ïa ki longkpa, ïarap lem ïa ki longkpa, ïarap lem ïa ki longkpa. Isynei ïa ki longkpa ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ïarap lem ïa ki khun samla ko Pa ba ïeit jong nga. Pyndonkam ïa ki khun samla ko Trai. O Blei jong nga, pyndonkam ïa ki khun samla. Ïa kaba ki nang ban im na ka bynta ka jong me. Ïa kaba ki Trai me nang ban ïeng na ka bynta ka jong me ko Trai. Ïa kaba ki nang long kita ki briew ko Trai ba ïeit. Ko Jisu ba ïeit jong nga, ban kit ïa ka kam jong me hapdeng ka jinglong samla jong ki. Kin ïalap ïa ka khubor ka jingpynim ka jong me. Kin ïalap ïa ka khubor ka jingpynim ka jong me. Kin ïalap ko Trai na ka bynta ka jong me. O Blei, kin im na ka bynta ka jong me. Kin shah shitom na ka bynta ka jong me. Ïarap lem ïa ki khun samla. Pyndonkam ïa ki khun samla ko Jisu ba ïeit jong nga. Isynei ki ko Trai, sngewsynei Jisu ba ïeit. Nga ngeit A Blei ko Pa ba ïeit. Me ïohsngew ka jingduwai. Me shahshkor ka jingduwai. Khublei shibun Jisu. Khublei shihajar nguh Jisu. O ai nguh ïa me Mynsiem Bakhuid. Me nang ïai pynkhih. Me nang ïai kren. Me nang ïai pynpaw. Khublei shibun Jisu ba ïeit. Khublei shibun Trai. Kyrteng Jisu nga pan. Amen. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi ki longkmie. Nga kwah ban ong ïa phi ki longkpa. U Blei u dang ïeit ïa phi. U Blei u dang ïeit ïa ngi. U dang ïai kyntu. Bad u dang ïai pynshai. U dang ïai pynkhih. U dang kyntu bad u dang ïai pynshai, u dang ïai pynkhih ha ka jingim ka jong ngi. Na ka bynta ka jong phi. Ïa kaba ngi ïoh ban duwai. Ïa kaba ngi nang ïoh ruh ban ïalap hapdeng jong phi. Nga ngeit U Blei dang ïeit ïa phi. U Blei ïeit ïa nga. Ïeit ïa ngi. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Blei jong ka jingkmen. U Blei jong ka jingsuk. Un ïarap ïa phi ïa ka jingim jong phi. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.